Ka Solaris Bangalore, ryngkat bad ka Saint Joseph Educational Services Shillong, kan pynlong ïa ka seminar ha kaba ïadei bad ka jingleit pule MBBS shabar ri, ha Shillong Club IGP, hajan DC Office, ha ka 27 tarik August 2022, naduh ka por 11:30 shaneng, bad yn ym donkam ban siew ei ei. Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ngi kwah kiad, ngi kwah ïa ka ri ka par. Ngim ka ba mut. Ngi ngin ym pynkylla ïa ka seng pyrkhat ka jong ngi. Jop shi jop kin ym khaïi. Jop shi jop. Wat la ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ka dang jlan sa kumba san bnai ei ei. Hynrei na ka liang jong ka political wing jong ka Hynñiewtrep Achik National Movement, ha ka sngi Thohdieng ka 26 tarik u Nailar 2022, ka la khot bad wer ïa ki paidbah nongshong shnong ka jylla ba ki dei ban da puson bad pynshong nongrim bha ha lade shimet, hashwa ba kin shim ïa ka rai ban thep ïa ka vote ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ka ban sa long ha u snem 2023. U chairman jong ka political wing ka seng, u Bah Lamphrang Kharbani, ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u la kyntu ruh ïa ki paidbah ba ki dei ban kyntait mardor ïa ki kyrtong kiba thong da ka pisa ha ka por election, bad kumjuh ruh ïa ki nongkhaïi ki ban sa aireng ha kane ka election, namar ba ynda ki la jop, kin ym don por shuh ban peit ïa ka khia ka shon jong u paidbah, hynrei kin shu lap miet tang ban shu lum spah, tang ban myntoi ka ma lade shimet. Na ka liang jong ka HNM political wing, ka don ka jingkyrpad rit sha ki nongshong shnong ba ïeit jong ka jylla Meghalaya baroh kawei, da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, ka jingsngewrit bad ka jingsngewkitlam na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi appeal sha ki para nongshong shnong ba sngewbha wat shim ram lypa shuwa ka election, ïoh ka jingdum ka wan synshar ïa ka jylla ka jong ngi. Wat shim ram lypa shuwa ka election, ïoh ba ka jingdum kan synshar ha ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Haba ngi thep ïa ka vote ka jong ngi, ngi dei ban thep ïa u briew ne ka briew kaba don ka thong bad ka jingïohi jngai, ka thong bad ka vision ka jong ki na bynta ka jylla kum ka roi ka par, bad ban shna ïa ki aiñ kiba khlaiñ ki ban ïada ïa ka pateng ka ban sa wan. Bad ki dei ban pyntreikam hok ïa ki skhim sorkar na bynta ki paidbah. Bad ki dei ban ai jingkheiñ man la ka financial year hadien ba kut ka san snem, kumba leh i Bah Ardent Basaiawmoit ha ka por ba dang long kum MLA, haba shit haba shai u sam ïa ki work order, ïa ki skhim ha madan football. Phi, balei ngi ong kumta? Namar ngi la ïakren ïa ka mynnor, ngi ïakren ïa ka ïa ka mynta. Ngim dei shuh ban kynnoh tang ïa ki nongmihkhmat. Ngi hap ban kynnoh ïa ngi ki paidbah ruh. Namar nga ïohi ki paidbah mynta kim sngewthuh ïa ka dor, ïa uba kumno bad ïa kaba kumno ban phah sha ïing dorbar thaw aiñ. Ngi paidbah mynta ha kane ka ïa mynta ngi i ba ka kam election ka dei ka kam tamasa, ka kam ïoh kiad ei shisien shisnem, ka kam ïoh jai ei shisien shisnem, bad ka kam ïaleh sngewbha kaba shisien shisnem. Ka HNM political wing namar kata ngi sngew ba dei ka por ban pynsngewthuh ïa u paidbah. Bad kane ka statement jong ka HNM political wing ka long kum shi bynta kum ka awareness program na ka bynta ban pynsngewthuh sha ki nongshong shnong ba ïeit jong ka jaitbynriew. Ba kane ka kam jied nongmihkhmat ha ïing dorbar thaw aiñ, la dei ka MP ha Parliament, la dei ha ïing dorbar jong ka Meghalaya Legislative Assembly, kumjuh la dei ha ïing dorbar jong ka Khasi Hills Autonomous Council, kam dei ka tamasa. Ka dei ka kam im kam ïap bad ka kam kaba kyntang. Namar la ngi ki paidbah, phi, La ngi kheiñ ïa kane ba ka dei ka kam sngewbha shisien san snem, ka kam ïa shongshit shisien san snem. Ka mut u nongmihkhmat jong ngi ruh lashai u la jop, un sa pynlong kum ka kam sngewbha. Bad kawei ka long ba lada ngin sngewthuh ïa kane ka dor jong ka jingjied nongmihkhmat, ka mut u nongmihkhmat lashai ynda u la jop, u hap ban pynmih shuwa ïa ka jinglut, ïa kato ka jingai sha ki nongshong shnong, ka kiad la shu kata lane ka bam lane ka bai picnic. Kumta te katban un pynmih ïa kato kaba u lut, la kut ka san snem. Um don por shano ban shna aiñ. Um don por shano ban kren ïa ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te namar kata ngi sngewbha ban ong sha ki para ri ba ngim dei ban shim ram lypa. Bad ngi dei ban sngewthuh ïa uno u briew bad ïa uno ka briew kaba ngin hap ban phah sha ïing dorbar thaw aiñ. Namar ba kam don jingmut ngin shu thnum, ngin shu babe ynda la dep ka kam. Mar bun ki paidbah mo ki ong, eh, tai u nongmihkhmat jong ngi mar shu kut election ngi ïakynduh shuh. Ngi ïakynduh shuh shano haba ngi la shim ram lypa. Ngi la sngewtynnat ïa kato ka pisa ba shisien san snem. Ngi la sngewtynnat ïa kato ka kiad kaba shisien san snem. Ban ha jaka ba ngin pyntreikam hok ïa ka vote kaba kordor ka jong ngi, khnang ba ngin ïoh ban dawa ïa ka jingeh jong ka jaitbynriew, ba ngin ïoh ban dawa ïa ka jingkhuid kam jong ki khun ki kti. Uto u nongmihkhmat um ai kam shuh shano, u ong ngan ai kam shano khun jong phi haba phi la dep shim pisa shuwa ka election. Te namar kata ngi dei ban jied ïa ki nongmihkhmat kiba don ka thong bad ka jingïohi jngai. Bad ynda kita ki nongmihkhmat kiba don ïa ka thong jingïohi jngai kiba la jied, ki dei ban ïasaid hapoh assembly ban plie biang ïa ki ïew border ne ka border haat. Namar ka khaïi ka pateng ka dei u budlum ka jaitbynriew. Ki dei, ynda ngi la jied ïa kita ki briew kiba dei sha kita ki briew kiba don ïa ka thong, ynda ki la jop ki dei ban ïeng rangbah ha kaban shna ïa ki aiñ ki kanun, ban pynneh pynsah ïa ka jinglong ka mariang ki khlaw ki btap kiba long ki spah bah jong ka jaitbynriew. Bad ngi dei ban phah ïa ki nongmihkhmat sha ïing dorbar thaw aiñ ki don ka thong ba ki dei ban pynkylla noh ïa ka education policy ba mynta. Plie ïa ki skul trei mon sngewbha, lane kita ki educational institution, pynkhlaiñ ïa ka rep ka riang, plie ki karkhana, ki jingmyntoi ïa ka jaitbynriew, khamtam eh ïa ki samla kiba la nang stad bad kiba khlem kam khlem jam, lane kita ki educated unemployed. Bad ngi dei ban ïoh ïa ki nongïalam kiba ïeit shisha ïa ka jaitbynriew, kiba sngewthuh shisha ïa ka dor jong ka jylla Meghalaya, ba ki dei ban dawa na ka central government ban pynïoh noh ïa la ka jong ka jylla kaba kyrpang na ka bynta ka jaitbynriew. Kam pher lada ka dei ka Hynñiewtrep State, kam pher lada ka dei ka Khasi State. Bad ki dei ban ïeng rangbah ha kaba ban pynkhlaiñ biang ïa ka synshar tynrai, dorbar shnong, dorbar raid, dorbar hima, bad burom ruh ïa ka jingïateh ki mynbarim, ne kata ka old treaties and agreement between the then Khasi and the Government of India. Ngi dei ban ïoh ïa kum kita ki nongïalam. Ki dei ruh ban dawa na ka sorkar kmie ban implement noh ïa ka ILP, kaba dei ka atiar kaba khlaiñ ban ïada ïa ka jaitbynriew na ka jingwan rung kyrthlep jong ki mynder ri. Bad ki dei ban ïeng rangbah ha kaba pynlong aiñ noh ïa ka hok long trai man trai halor ka khyndew ka shyiap, da ba pynrung ha ka riti synshar jong ka ri India ne kata ka special status, kumba long ha kiwei pat ki jylla Jammu and Kashmir, Mizoram bad Nagaland. Namar phi, kum ka long mynta, ha kane ka jaitbynriew ka jong ngi, ha kane ka jylla jong ngi. Namar ngim don ïa ki aiñ kiba khlaiñ, lane ngim don ïa kata ka hok longtai ka khyndew ka shyiap da ba pynrung ha ka riti synshar jong ka India. Nga trai phi kynmaw kum ki nongshnong, ha u snem 2014 khang ka NGT ïa ka jingtih dewïong. Ngi shu ang ha bneng, namar ba ngim don ïa ki aiñ kiba khlaiñ. Phi peit nuksa ha Jammu and Kashmir, peit nuksa ha Nagaland, peit nuksa ha Mizoram, shu buh. Lada ha phyllaw jong ki ka don ka par ksiar lane ka par umphniang, lada ka sorkar Mizoram lane ka sorkar Nagaland lane ka sorkar India ka kwah dik dik ban khlong ne ban tih ïa kato ka par na kper, kam lah. Namar balei? Ka don ïa ka aiñ kaba khlaiñ halor ka khyndew ka shyiap. Namar la pynrung ha ka riti synshar jong ka India. Te ngi kum ka jaitbynriew ruh ngi donkam ïa ki nongmihkhmat kiban ïakhun ïa kane ka bynta na ka bynta ban pynneh pynsah ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew. Bad ki dei ban pynthikna ïa u pud u sam ba pura jong ka jaitbynriew bad ka jylla Assam, kumjuh ruh bad ka khappud jong ka ri Bangladesh. Wanrah ïa ki lynti ki syngkien kiba biang, ki umbam dih, electricity, hospital bad kiwei kiwei de. Balei nga ong ba ki dei ban dawa na ka kmie ba implement noh ïa ka lynti? Kum ban shu pynkynmaw, ha kane ka last election, ka jingrem jong i Bah Ardent Basaiawmoit, ka jingrem jong i Bah Paul, ka jingrem jong i Bah Jenny Mawthoh, ka jingrem jong i Bah PN Syiem, ka dei ka jingrem jong ka jaitbynriew. Namar ki ju kren barabor ïa ki issue bad ïa ki daw ba jong ka jaitbynriew. Lada ngam bakla ha u snem 2009 lane 2011, lada ngam bakla, dei i Bah Ardent Basaiawmoit iba wanrah ïa ka ILP ha ïing dorbar thaw aiñ, ha kaba bun ki nongmihkhmat kim pat phohsniew. Hynrei ha kato ka por ym don nongkyrshan. Te hynrei hadien ter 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 haduh 2009, ka government ka la, namar ka don ka jingïakhih na ki jong ka jaitbynriew na ki hynriew seng blang bapher bapher ha u snem 13. Ka don ruh ka jingpass ïa ka resolution ha u snem 2019, lada ngam bakla. Te kane ka jingkren i Bah Ardent, la wat la ym don nongkyrshan, hynrei ka long thik ba kyrshan. Namar i wanrah ïa kane ka aiñ ha ïing dorbar thaw aiñ snem 11, 19 la pass ïa ka resolution. Hynrei ha ïing dorbar thaw aiñ nga kynmaw, lada ngam bakla, ym don wat uwei ruh uba kyrshan. Te kum ka jaitbynriew, ïa kine ki jait nongïalam ngi donkam ba kin don ha ïing dorbar thaw aiñ. Khmat ka la jan. La dei ka MLA, la dei MDC bad MP. Ngi dei kum ki nongshong shnong, ngi dei ban don ïa ka thong ban shim ïa ka sienjam ban tei ïa ka lawei jong ka jylla Meghalaya. Ka jingjied ïa ki nongmihkhmat kiba ïeit ri ka long kaba donkam haduh katta katta. Ym ba ngi shu jied da ka jingsngew. Ym ba ngi shu jied ba o se ïa nga, i ai pisa. Phi, ngim dei ban pynmlien ban phah sha ïing dorbar thaw aiñ ïa uto ba ai pisa. Namar um don por shuh ban kren ïa ki mat ki jura jaitbynriew, namar balei u hap 5 snem pyrkhat phi, 5 snem u hap pynmih shuwa kito ki jinglut. Bad lada ngi shim pisa lypa, ka long thik kumba ngi la die lypa ïa ka jaitbynriew bad ïa ka jylla Meghalaya. Bad ngi dei ban ïoh ïa ki nongmihkhmat kiba ïeit jaitbynriew, ïa ki nongmihkhmat kiba don ka thong, bad ïa ki nongmihkhmat kiba ïohi jngai. Ka jingjied, ngan ong biang, ka jingjied bad ka jingphah ïa ki nongmihkhmat sha ïing dorbar thaw aiñ da kiba ïeit ri ka long ba donkam haduh katta katta. Ym ïa kiba ïeit sbai lane ïeit spah. Ngim dei ban jied ïa ki businessmen ne ki nongkhaïi ban long kum ki nongmihkhmat jong ngi. Khlem da tip ïa ka aiñ kanun, khlem da tip ïa ka roi ka par. Namar ki nongkhaïi hi te ka dei ka rukom im jong ki ban khaïi beit. Kim don ka jingsngew wat ban die ne khaïi ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ruh. Ki riew ïeit ri te kin ym lah ban die ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew, namar ka saiñ pyrkhat ka jong ki ka long beit ban kyntiew bad ban ïada ïa ka ri. Haba ong ki nongthoh aiñ, ngi dei ban da peit ïa kita ki briew kiba ngi jied, ki don ne em ka jingsngewthuh shaphang ka aiñ. Ba lada kim don kum kata, ka long ka jingsngewsynei ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar kita ki nongïalam kaba ngi jied kin sa shah ñiewbeiñ ha kiwei pat ki jaitbynriew, namar ba kim tip ei ei shaphang ka aiñ ka kanun. Ka ju shah rkhie beiñ man ka por, namar ngi bakla jur kum ki paidbah ban jied ki khmat ka jong ngi. Haba kumta, kum ka jaitbynriew, ngi dei ban da puson shuwa ban jied ïa ki khmat. Bad ngim dei ban leit die ïa ki vote ka jong ngi da kaba ai pisa ban thep ïa ki vote. Namar kane ka long kumba ngi la dep die lypa ïa ka ri bad ka jaitbynriew. 2023, kumjuh ruh ha ki election kiban sa wan, kin mih shibun bah na ka jaitbynriew jong ngi kiba ïeit ri, kum ki pastor, ki nongïalam niang, ki doktor, ki engineer, ki officer na department bapher bapher, kiba dang pynkhreh ban mih madan ha kane ka election kaban sa wan. Te na ka liang jong ka HANM political wing, nalor kitei kiba nga la kdew haneng, ka angnud ïa ki kyrdan jinglong lane ka quality ïa u ne ka nongmihkhmat, nongthaw aiñ, ne kita ki legislator lane kita ki lawmaker, ki dei la kumno kumno graduate lane master degree. Nalor kito kiba ngi la kdew haneng, kin sa don ki lawyer, kin sa don ki riew ïeit ri, kin sa don ki advocate. Te hynrei lada kum ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya, ngim change ïa kane ka mindset ka jong ngi. Namar kum ka long mynta, ka la treikam bad ka Moni Pawar. Kane ka jingtreikam ka Moni Pawar, ym ba ka la ïaleh pyrshah ïa ka Election Commission jong India ne ka Model Code of Conduct. Hynrei kan pynrit mynsiem ruh ïa ki riew ïeit ri, ïa ki riew shemphang, ïa ki nongïalam niam, ïa ki lawyer, ïa ki engineer, kiba don ka mynsiem ban ïakit ban ïabah ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Namar phi lada ngi ngim change ïa ka mindset kum ki nongshong shnong, ka mut ngan ïathuh lypa tip kan sa dei ne ym dei. Nalor ba jylla jong ngi ka la jot, ka sa jot shuh shuh. Lada ngi kum ki nongshong shnong jong ka jaitbynriew ngi pynkylla noh ïa kane ka pyrkhat ka pyrdaiñ. Namar balei nga ong kumta? Namar ngan ïathuh ïa phi, ngi ki nongïalam seng bhalang ngi ïoh sngew ïa khubor bad ngi lap ha man la ki jaka. Dang ha kine ki sngi ngan ïathuh ïa phi, ki samla jong ka HANM na Jaintia Hills, Khliehriat, ki ong ba mynta la sdang ka ïadie thied ha Khliehriat. Ki ong haduh ba kan poi kumba shi lak sanphew bad ar spah, hei bad ar lak shibut. Te kum kita kiei kiei ki wan jia ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Shaei ka lawei jong ka jaitbynriew? Shaei ka lawei jong ki nong Khliehriat? Shaei ka lawei jong ka jylla Meghalaya? Lada la pynshong dor noh ïa ka vote ka jong ngi ban pynryngkat noh bad ka khlieh sniang, ban pynryngkat noh bad ka khlieh blang, ban pynryngkat noh bad ka kiad shi quarter la shi half, te nga sngew ba ong ba kum ka jaitbynriew ngi hap ban change ïa kane ka mindset ka jong ngi. Ngim dei ban pdiang. Namar ngi dei ban sngewthuh te. La palat 50 tylli ki snem ngi la ïoh ïa ka jong ka jylla kaba ngi ïoh naduh 1972. Haduh mynta ngim pat don ki aiñ kiba khlaiñ kiban ïada ïa ka jaitbynriew. Hooid, ngim lah ban len, ngi la don ïa ka Sixth Schedule. Ngi la don ïa ka Land Transport Act. Hynrei katkum ka jingdawa jong ka por bynriew ngim pat biang. Te nga sngew ban ong ba ngi donkam ban pynkylla noh ïa kane ka pyrkhat ka pyrdaiñ ka jong ngi. Ngi dei ban ïoh ïa u nongmihkhmat uba nang stad, uba shemphang, khnang ba kine ki nongmihkhmat kiba don ka kyrdan lane ka quality, ynda ki la jop, kin ïeng rangbah ban shna ïa ki aiñ ki kanun, ban ym ailad ïa ka jingkhlong pathar ïa ki marpoh khyndew kum u uranium, mawshynrut, mawshun bad kiwei kiwei. Bad shuwa ngan pynkut kyntang ïa wai, ka HNM political wing da ka mynsiem kaba sngewrit, da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, ka kyrpad ïa ki para ri, ïa ki para shnong, sngewbha kyndit bynriew noh ïoh lap pat ka por. Kynmaw ko nongshnong ba ïeit jong ka jylla Meghalaya, ka shibut ka jong phi kan pynim shirta ïa ka jaitbynriew. Bad lada phi bakla ka rukom pyrkhat lane phi bakla ïa ka rukom ban jied ïa u nongmihkhmat, ka shibut ka jong phi kan pynïap bad pynjot syndon thiaw ïa ka jaitbynriew bad ïa ka jylla hi baroh kawei. Lada ka por nang don, ngin hiar ha kylleng kylleng ki constituency jong ka jylla Meghalaya. Namar balei ka HNM political wing ka hap ban mih shakhmat, namar ngim lah shah shuh lane ban shu peit kai ïa kane ka jingjot jong ka jylla jong ka jaitbynriew. Namar ngi hap pyrkhat ïa ka pateng ka ban sa wan, ngi hap pyrkhat ba shu buh lada ngim lah ha u 2038 ngi kyrmen ba ngin lah. Namar ngan ïathuh ïa phi, wat la na phi ki senior nongthoh khubor ruh phi don ka mynsiem ban shakri jaitbynriew. Nga tip phi don ka mynsiem ban kit ban bah, ban ïatynrong lem ïa ka khia ka shon jong jaitbynriew, jong ka jylla lane jong kano kano ka constituency ba phi don. Te hynrei lada kane ka Muni Power kumba ka long mynta ngi kam lah ban duh ha kane ka kam ban jied nongmihkhmat, ka mut kan sa pynduh mynsiem ïa kiba bun ki samla rangbah kiba don ka mynsiem ban ïa kit ïa bah ïa jaitbynriew. Kam don kano kano ka jingpyrshah ïa uno uno ruh, hynrei ka long ban pynsngewthuh shai kdar sha ki paidbah nongshong jong ka jylla Meghalaya. Ba la ngi kwah ba ka jylla jong ngi kan ym jot, la ngi kwah ba ki khun ki kti jong ngi kin ngam, ba kan ym sut ei ka dei jingphah skul ki khun, hei jong ki mei ki pa kin ïoh kam ka jam, te ngin hap ban sngewthuh ïa ka dor ban jied nongmihkhmat. Ka long ban pynsngewthuh ba shu paidbah. Namar phi ban shu ong noh mynta, nga i ba bun ki nongkhaïi hei na ba thuan. Hooid, nga ong ba ym dei ong ba ym don shuh ki riewkren, ki don hi ki riewkren. Kum u MLA jong ka Mawsynram, u kren barabor ïa ki issue jong ka jaitbynriew, u MLA jong ka Umroi bad kiwei kiwei, hynrei phi ym long shuh kum ha ki por mynshuwa. Ha por dang long MLA Bah Ardent, ha por dang long MLA Bah Jimmy Mawthoh, ha long MLA Bah Paul, man ka por ki kren ïa ki mat ki jura jong ka jaitbynriew. Te ka jingrem jong ki ha la ka sot nga sngew ba ka jingrem jong ka jaitbynriew. Namar tip nga bakla ne nga kynmaw hi ba i Bah Ardent hi ba wanrah nyngkong ïa ka ILP na Bah Tuaid. Hynrei ym don u kyrshan. Te hynrei mynta ka mut ka long. Kumba long mynta ka long. Ka jingkren u Bah Ardent ym dei ba ka leh noh ei. Ka jingwanrah jong i Bah Ardent Basaiawmoit ïa ka ILP ha ïing Bah Tuaid ha ka por dang long MLA kam shym la leh noh ei kumba ka long mynta. Wat la ki MLA kim kyrshan, wat la ki MLA ki member kato por kim pule, hynrei ka long ka dawai ba ïa ka jaitbynriew, wat la ngim pat ïoh ïa ka implement na central government, hynrei ka state Meghalaya ka la pass ïa ka resolution ha u 9 Pyrlei. Haba dep te ka phang shu ong ba namar phi kumba ong phi ka dei. Nga lap na ki thaiñ Mawryngkneng ha por ba i late MLA David i dang im, ki ïathuh ki nong Umpling ïa nga ki ong ba, Bah David tu ba wan rung ha ïing, ong phi sah katno ngut, kong bah ne sah hynriew ngut. Phi ïa wad phi trei u sa jaiñ ba la mistri. Katno ba ïeng shi bnai 2000, pynsiew lypa 10 bnai, long 20. Te phi ha ka jinglong jong ngi nongshong shnong, uta ba ai pisa ki kheiñ bad ïa uta ngi thep kut bad. Phi bad kawei ruh nga lap mo kum ki nongïalam seng balang. Khamtam nongkyndong. Ki don te lada kim pat ïoh kiad, kim pat ïoh pisa, kim pat thep te ka bud. Wat da ka por ïeng kut ruh. Bad ka don ruh kaba mih na ki paidbah ki ong, eh, ngi te uta ba ai ba sngi thep ïa uta. Phi kum kita ki kiei. Hynrei kim sngewthuh ba ka hok ka jong ki ban hap ban thep beit ïa ka bud. Kim sngewthuh ba ïa ka bud jong ki um dei ban hap ban ïa peiñ ba ka kiad shi quarter, um dei ban hap ban ïa peiñ ba kata ka bai sngi. Phi na kata ka daw ba ka dei ka jingbakla, ka jingsngewthuh jong ki paidbah. Ka pynlong ïa u khmat jong ngi ban shim kabu. Ynda ki la jop kim don por ban shna aiñ, ki hap ban pynmih. Ka long ba shu ïaleh business ïa ka kam kaba kordor bad ka kam ïap kam im jong ka jaitbynriew. Ka dei ka kam kaba long ka kam kaba bteng, ka kam kaba bteng. Te nga sngewbha ong kaba nyngkong eh ka long ba ngi shuwa paidbah ngin sngewthuh. Khnang ba u khmat un sngewthuh. Phi lada ngi paidbah ngi kheiñ bad ka kam picnic shisien san snem, kumba ong mynne ka kam ïoh kiad ei shisien snem. U nongkhmat lei ruh ngut u ïalehkai dei mo u ruh. U kheiñ bad ba nga shong tei, ka dei ka kam jong nga ba hap ban ïa, haba nga hikai ngi paidbah te. Te kata nga ong ka long kaba donkam haba ngi hap pynsngewthuh ïa u paidbah. Te lada ngi la pynsngewthuh u paidbah, hangta keiñ ka jylla jong ngi kan sa don ïa ka lawei ba phyrnai. Hynrei ngi paidbah ngim pat sngewthuh, ngan sa ong ïa phi, ym dei tang katne ka jingjot, kan sa jot shuh shuh. Nga ïathuh lypa, tip kren kum dei, lada ngi paidbah ngim sngewthuh. Sa nang jot nang jot. Ngim lah ban ong ei ei te hynrei ngan sa ong ïa phi, ka HNM ka ïa nongrim ba lada kano kano ka sorkar ka leh ïa kaba bha, ka leh ïa kaba dei, ka ai jingïaroh. Hynrei ka leh ïa kaba ym dei, ka long pyrshah ïa u briew, ngi beiñ. Ki lah ban mo kiba kmen shiphang ki ong, oh, kane ka ïaroh ïa u sorkar. Hadien ki ong na ka beiñ. Te mynshuwa ïaroh sah, haba ka leh bakla. Haba ka leh ba bha, na bynta ka jingbha jong la te ngi ïaroh. Haba ka leh ba long pyrshah ïa ka jaitbynriew te ngi hap ban beiñ. Kim dei ba mynshuwa ïaroh sah, ym dei mynshuwa beiñ sah. Ngi hap peit ki rukom treikam jong ki. Phi. Bun ki briew kim sngewthuh, mynshuwa ka ïaroh. Mynta ki ong, oh, kane ka beiñ. Te haba mynshuwa ngi i ba ka biang ka rukom treikam jong ki. Hadien mynta ki leh ka long kaba ym i biang te hap ban beiñ. Phi kam don lynti ban ham shu ïaroh sah ïa u briew. Mar u briew u don la ka jong. Na ka jinglong tymmen, jinglong rangbah, jinglong samla. Un shu tymmen sah u briew, u samla sah em.